Kahanyo Tribute Council HYC lingba ka Central Executive Council CEC kalaban pawe ka jing sngukya ba ka jing persya ka bajur halor ka jing kalaman ka por ha kisngi ba bo banle ki jing khan lani ki surgery ha civil hospital Shillong kasing kalong ba kinong pang bat kilong yeng jongki kilamat ki jing e ki bakraw namar bala jupan kala ni penslam ka sngi ban bo tang ha ka por ki bakhado kani kalawan ra ki jing sakot ki jing du pisa ba ka jing perkhat shitom ha ki babon ki yeng ke HYC kal ong ru ba jing pin kala klam down klam jing pente phaki singi jing khan kak ta jor ki nong pang ki bala up slam ban yo jing sumar kini ki jing kala klam jing pen kre ki wan ra jing e hakaliang ka pisa ka por ba ka jing sngo man siam jong ki nong pang bat ki long ye ka sing kala dawa na surgeon superintendent joko civil hospital ban shim khya bat pen pen treka mi ki lat ki ba biang khnang ba ki singi jing khan ki long ki bat tikna kani ka nia ra bat pen so ki nong pang bat pen ne ru ye ka jing shania ha ki pa ba ka HYC kala pantep balada umdan ka jing pen bet kloi kani ka jing e kanang khampancha buram me ka civil hospital mat kan pendu jing kan mani ki pa ba ha ka sorkan ka balakam bakal IP sabun tam sha ka kot ka khya ka sing kala kantu ba ki diban shim khya e kani ka kam bat ki diban pen bet no mardor surgeon superintendent badi joint director badi DHS ba long head jong ka civil hospital Shillong kalau hadir mengilayo ia ki jingujor nak kirupat ba buat ki nong syak sumar pang ni ko civil hospital Shillong ndai tang benta kini ki benai ki belada bro kila don ki bokun ni buat sumar ni ko ong ba nak dia do civil hospital nak kini ki department go repair chat bu yang resmi banle yang kata operation dari ban pu ni kita ngi nampak ndai dalam boy kita resmi badai banle yang operation hak dak resmi kabadai banle ki cancel yang kata operation ke dong bagi orang wan biang hakawai pat kesini. Ndi yawe nong pang don ki boong yang ni bahadu arsin ba laisin ki bu yang tak tarik merenda la poi kita tarik pat nang ni na po civil hospital ki cancel no la ni ki ong ba mla ban le sin ta ski sawan no hakawai kesini. Ti ngi siam ba kani ga jingle jong civil hospital. Ya unong pang budon kam yang tak jing puat kam tam so to bo briu budon kam yang jing puat le si briu bala shitom hakamet ka jong u. Dena mar kata bahab ban le ya ka operation te kajing pen sange kensan kataru halas minute kidon kinong pang kibawan na du na nong kendong kibahap ban sa yeng jong bayi ngasem ki jong ki lane banwan na la ka jong isnong ban pulut ka pisa ka tangka ka jong ki ban wai kali pa punta ter banwan na po civil hospital da ka jing mut lane da ka jing kmi lunti ba kumbau doktor labu ya ka singi ban le ya ka operation nam ta ka jing pang ka jong ki ndren dala poi pat ang ni po civil hospital ki syak pen sange no ki syak pen phai no sela ki jong yeng ki sem da ka boong ya pingin nom la ban le mata si wan no aku ki si kani ka bu jing e ndai tang aga bor perkhat ka jong ki ubri ubalak mi lenti ban lese ban kya ban krat no lemba ka jing yo ikila sumar da ka jing operation ri wahab ban up da ki banai biang ban yo biang yang kata kalat ka lenti ban yo ka jing sumar kani kam kata tangi ka pisa ka tangka ko mo ipi ki bawan ban syak sumar ni po civil hospital ni sotu bagi di bri ki bawan na ki long yeng ki baduna ka yo ka kimdon kalat yaki bakin lek chaki private hospital delor ta nong rem bakiwan ban syak sumar po civil hospital da ka jingmi lenti bakin yo yang takalat sumar ni yo i ka sarkar jela ka dong ni ka ba ka lada pipe ja ka budget jong news nam balada arto arsan ka sarkar jela ka bu ya kata ka allocate dan ka mang tengkah hadu 1% nam ta ka health department ka badi ke ka bahe atam ka jela ha kari india hi bro koi bagi sedikit kin allocate hadu 1% ni ka budget total budget ka jong ki ha ka health department tekani ka pedi ba ka sarkar jela ka kuat ba ini ki health institution nani ki sarkar ki hospital sarkar ki jong ni la kalau ki civil hospital ki CC ba kiwe kin aya kata ka jing sumar ka babiang ka quality service ka jong ki dela dang ilap ni yo patung kini ki jing ujor ka pelong yang ngi bengin bokdor ba kata ka jing kwa la ni ka jing trang de sarkar ban wan ra e ta quality service ka health department la ni ka health sector la kan long shisha ni tidak kalian kejongi hadir mengiyo kani ka jing ujor ngilawan bani kendu ISS banta kasni ka beningkong ban snutu ni babelai kani ka cha aba fila om yo bri ba menta kasi on the operation ya fi don ki bri ba fila pak kia alpa po hospital simit dalam poi men step banle ka operation ki ong ba em kile nyok seyeng in sale ipi aku kasi tekai ka da ko punong bukta te da ka jing kren da jongi menta sni ni soko bahang ni civil hospital silo kadon tangkoi ka operation theater
kadon tanggui ka kamera ka ban pu je kinong pang ti nakaliang jong hang ni bo civil hospital kibun ki department la kalong ka department jong ka bangpu je ki sige ki also kadon ki department ki bale nang tag jimpang fair ka cancer department kadon hang ni kiwi ki jimpang ti nakaliang jong ka hospital ki la pen bed ki sini ba kanu ka department ka di sini ban pu bat kidon ki sini ko ong ba kibun pala kinong pang tikimla ban pendat lut ti nakaliang jong aseng iong balada kalong kunta kabaning kong ka ka ba civil hospital ka di bale kalong ba ka di ban penni sa kawai lan artli di operation theater kenang balada fibu yung nunong pang kamday man ong bato si bakilabu hin pensangye hin pa na yu shenyo kabaar ka bangila ong ru ba hidai banle scheduling ka hin bu ya ka por ka ba namta kata ka department nam taw nong pang kadai kata kasi bat pila sung thu lepa habang pinle ka operation kan sempor tak nu mut pila banle ka sisi te kan nom dan jing syu ka civil hospital ba ban ong ban dala ade ka por bakin pa no kalai kinong pang te da ka jing kran ga jong i bet assessment tai la ong ngi ba dang men kani kata yo ko menta kila ada banbu bakin syong ni kajing alang bat kinbu ya kata ka por bakanu ke department kan le akanu ke si ya operation bat yakinong pang kinbu be tek kat kum kajing la jong ki doktor ban le ya operation di ila ong ru yang i banang ni syakmat kani kanong jashu tinakliang do kaseng ni la ong ni iba ideiru ban penslo sa ka balada ka civil hospital silong kadon kam ya operation theater sakaway lang sa artili kadiban penslo sa kabosoka namar kung magalong mentahi bu mga laong baka civil hospital hang ya silong kadiga civil hospital kabahe kabaki pat ba nakeleng do kadilung kasidentia nakeleng dong kijaka tam e itu baduna kayo ka kiwan man sak sumar tikik milen tiro andalawan na po civil hospital kinyo e kata kading sumar nang bikin lat na kading pang ding sistem ba hindi tang kumbaon na kading pang ding sistem kin kamera perlu ha kading lo jingsap na bang tingik milen ti ba ka civil hospital kadiban aya kata quality service kana nang ba kumangikrang kumakasorkar katrang ban aya ka quality service lembaki hospital sorkar jong kang nipet lu ya ka civil hospital silong kadai ban lek punta tenakleang dong maseng ila aya kading ko sya ISS ban panpawi ta giding kendu lan giding ujor ke ban ngi layo bat nakleang juga ISS ila ong ngi ba ka civil hospital ka management jong hospital kan sa simkia ban le e bodon kam ba ila ong ru yangi ba nang ni syakmat le si kum kita ki kinomja na mar ka hospital kan sa plan ba ha kanu guru kom ba kani gajing le surgery lan ka operation kin penyak yang nakaliang di hospital tinggi lenti ya ka ba hadin kan jing do bala nang ilap ba hospital kadang le kumju kidang repeat nya kani gaju lan kidang yai piteng nya kani gajing le dimanti nakaliang ka paseng hapan sim ka tiwe gila kin ban slow sekibor ki bahalor ban le ro kay bodon kam ban le persya